Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kadorbar snong lapangap, haga step jong kashpoteri urisau, kalalum ya kadorbar, ban ai da kajing betha yaki nong shong snong jong kashnong lapangap, ban sange no shwa, ya kajing let ot kaba shaki pinthor, ki badan kampaji na snong, tat hadu bandayo ya kajing betha na kasorkar Meghalaya. Habaya kren bat uwahe snong kalapangap, uba daimon mi lingdo halor ka jingja ya kan at kabalaja haga khandai tarik urisau ulo ang baga jing her ot kaba ki lapangap kadai da ka jing pen bed hapdeng ki bor penya district jong ka West Jainti Hills district bat ka West Karbi Anglong district baki pulit jong ka Assam bat ka Meghalaya kin ai jingyada yaki haga por baki let ot kaba shiki penthor markhap bat ka shnong tapat ulai thu kat ba ka jing ot kaba karang yat kata tang hapo 10 minit ki karbi nakasnong tapat kilawan ban penthot ya gajing ot kaba da kabat her da ki jri siat sim ulo ong ru baki pulit Assam kimshum la satya bante lakam mi ki nong shong snong tapat banum penthot ya gajing ot kaba namar baki nong shong snong tapat kinuot bantur wat shadu ki penthor ban herthma ya ki pulit Meghalaya bat ki nong shong snong lapangap ulap pentep bahadin baka jing bam yo alat ban ot kaba labatha ya baro kinong shong snong ban let phaino shala ki jong ki ying kisem halor ka jing yap jong we unong karbi ulo ong bana kalyang ka dor ba snong ka klem yo jing tip ai henre la yo jing tip ha ka por jan me lingba ki khubor oi ngar ngodon na ka ceka melin man nge le lang rangkat lembat ki pai nong shong snong te kejing cia melin na kalyang jungi ka dor ba snong ila depan yathu ye ke bor district tana kalyang ke bor district ru ki ong ba kila dap ya sngaw thu jingmut ro arliang ke district pan lek ot ya tok ba te kata kadai ka jingta jong ke bor district yangi bangin la yo kalat pan lek ot ya nok ba sine te ngaru na kalyang jonga klam ban sing hab ban penlum penlang ye ke nong song snong nang bakin yo lek ot ya tok ba te ke bor sngaw sipat kalong ba hamar bengi yawan hang te bang lek on pan kiwan ki kunhun karbi ki persiat ingi de kitu ki jeri matum bat kumcu ru marius dang ot hi na geleng jungi kinong song snong ngem yo ot rang yo ot tang khandien dai babun ku ba joseph ai tempat yo ot tang de kecing lek nu jong ki karbi ingi te hakata ka por bengi ot ki don ru ki sipai jungi na West Jainti Hills ki pamut ban lek yada ingi tamba ki don ru kini ki sipai Assam kata kapo tama ngayo i bana kalyang ki sipai Assam kim tre raban be thong ye kita ki pat karbi kan ya i penban kum baki ailat ye ki pat karbi bakin tur bakin lek siat yengi kum kinong song snong ban penthut ya ka kamot ka ba jongi benin bro sisngi tena kalyang jongi adin sikatus kan ne kalyang jongi kum kinong song snong ya i ba kam sei so ra kata kejing ot ba namar bam jo ot ra tangi thep no yu tu kwa ha kali tangkat to kan ne bla tab yo on pan phai no sisnong bat ki pai ba nong sung snong ro hadin kata ngi pha le phai no sing em na kaleng jungi kinong sung snong ha ka to ka por ngi ngim tip sa namar bagi ya kinong sung snong ala da pha eki bakin ni le phai no chala ki jong ki jing kisam ta hadin nang tang yo i tang ha ki khubor ki bami adalah janmen tang ha kata ko khubor hi yo i ya kata ka jing yap jong taw yo tangi na kaleng jungi kedor bar snong ngim tip ro e ro ha jing ya te bat kan ka jing yap jong taw karbi em nagaliang kinong song snong lapangap kim yadon bentar ha kene kakam namar kinong song snong lapangap borok ki lek phai lut sing em nagaliang jungi kum ka bor snong maria mat ye ketu jing selsi menin te men step ngila long ye kedor bor snong bat ka jing ye kren jungi ye kedor bor snong kolong ban pensngap tho ye kinong song snong bakinom ya lech ra se kene ke jaka kat parang don ka curfew bat pengin ya hadu baka state government kan ai ka order ini pengin yo lek on te kejur ko por ngas pelpau ke jing selsi ba oi na kaleng jungi kinong song snong ngim don ta gi bai pat ki kam bantri andai tang ka kam rep kam pya talara dai ba na kaleng ka government ka pen slam yengi banai order ban dai yo at ba ko bomot kinong song snong jungi ngis ngau thu ba tang ki baduk suda nga sngaw tho ba wat ki khon ki ti ki balai kulai sekene kita ki snong lane ki so acha khap sor o jo ko kim ban se da ba ki hab ban pan phai no ela ki chong ki khon na mar ba la da khlem u khaw
la im chano te ka ba sngau siu ko long ba ki ba bon ki nong song nong jong ni na ka daw bom yo ki chaka balla ka ba kambiang ki im tang hau ne khau ba ki rep man lo snam tala da dei ba ki nong song nong kim yo at ka bar ko mut ba ki nong song nong ka la yap lo pa te ka jor ko po na ka leng jong ni kum ka dor ba snong man stem ni banjur ya ka state government bakin sngau bahaban le ka ba kham biang na ka banta yangi kum nong song nong nang bah ka por ko biang bangin nang yo le ot yo tu ba pala I kum ka dor ba snong na ka por ni sa ye kren ni kane ba ngi kum ka dor ba snong la pangap ni kwa ka jingi suk kum ha ki por ka bam siwa tang ba kata ka jingi suk la dangi ya kren ha kanu ko jaka la dangi ya syamlang ha ka komiti kinu ko jaka pan ngim kwa patre bagi ni kinong karbi kin bu ri kindon yangi ka jingi ya kren kan dei be tang ka song sup sang sang om dei ban bu kinu ki kendon na kaleng jongi kum ko bas no la de dei baki bu ki kendon ko bumut ban na kaleng jongi kinong song nong yam sno ya hap ra kanu ko por na kanu ko klimat ki pelong ya jingi la